Hadian bau Presiden Berim jong kesunjuk jong kinong sensyar senong jong keberi Interim ulat terwa kamno kum Nongialam jong kini kesunjuk haka kendai terik Nongialam ki bahakamat jong kini kesunjuk kila syong jingyalang bani mir jengmut halor kani karai jong Presiden bat banjit temairu ya Nongialam jong kini kesunjuk. Dr. Werlock Harshiyeng ulat terwa ya kejing no kam kum Presiden jong kesunjuk jong kinong sensyar senong keberi Interim. Nadu kesiterik menta ubnai jeliu arhajar arpo. Kumta ki dukhat jong di kesunjuk hadian bagi la syong jingyalang ha kani kesengi hador bar hol jong kesenong mission compound Selong ka senjuk kampat la ban rai Nongialam bapura. Henry da ko kesur kala simpat ya karai ko Shipor kata banjit no yo we ni kirang ba senong jong kesenong la umkra Selong uba SB nong dahar uban simti kumu acting president jong di kesunjuk. Tak hadu ba ondala ban penlong ya kedor barba banjit yu presiden bapura. Haba pensya ya kadau ko ba Dr. Werlock Harshiyeng ula sim ya karai ban ino kam presiden jong kani kesunjuk u general secretary jong kani kesunjuk u ba RL bla ula yathu ba hakajing sisa Dr. Werlock Harshiyeng ula terwa ban ino kam la kham slam menta. Kham tam hadien ba uklem long shu urang ba senong jong kesenong la cumia. Henry dah kejeng kerpat jong ki babun ki para dekat ulat trek ban bu ye u hadu kini ki kendiat sengi belala. Ki daw pemlakiar ki issues ki bedangsa bat ngimpat yo ban khot ya ga general meeting jong kesunjuk tingila shu kerpat bat i hadu kani kapor Henry hakani strik ila pha ni thi in okam jong bat kumta ni kaliang kesunjuk gem don shu dagawai pat ka linti Henry ngile syong kerki mentah sengi bat hagan niga jingi syong jongi mentah sengi ngila jit i acting president i balong iwei ngi dekhot jong ka senjuk ka beri hunyo trap balong baros kata i joint secretary jong ka senjuk bat mentah ngila jit i ba SB nong dahar i balong i rang ba shnong jong ka lait mukra i balong ru i president jong ka lait mukra dorbar markidon lai rong ba shnong tai but nadu menta sengi la penkamti i banlong i president jong ka senjuk inong sensyar shnong ka beri hunyo trap kumju ru ngila jiet pat haga jaka jong i ban mi bli la jiet no i ba ban don bok pongro rang ba shnong jong ka nongra banlong i joint secretary hapo ka senjuk inong sensyar shnong ka beri hunyo trap bat khamtam hakani ka lockdown ngim don por shu ban khot ia ka general meeting ka jongi Henry ngin ya chwa kumni kumngilong hadu nda weng ia ka lockdown bat ngila ban pelong ia ka general meeting ka jongi ban pentmai lot ia kinong kit kam hapo ka beri new trap bat ka jing don rangkat yang ka dor bar snong kalong ka jing kerku ka ba kraw ia ka wei po wei ka dor bar snong bat kajing mi syakmat jong ki dor bar snong ngilai i hakilat pathai kupor ki baper bat ki kam hi ki kren kham jam ya ki ktien ya kentien bat ka ei ka basotnat kalong ba kham tam nakaliang jong ka government ki la kren syakdar ba kajing syakri ka ba ki ai ki dor bar snong ki baper hapo ka beri hunyo trap mla shu ban siu kuliang bat ka sarkar ka don ka jingmot ban itho no yaki nong trekam snong bat yaki dorbar snong hapo ka beri hunyo trap